Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist, ngi dang don ha ka lynnong kaba 17 jong ka Gospel jong u Ïoannis. Kane ka lynnong kumba ngi tip ka dei ka jingduwai jong u Jisu kum u Lyngdoh Rangbah, ka jingduwai kaba kyrpang jong u na ka bynta ki apostol, na ka bynta ki synran ki jong u, bad na ka bynta kito kiba ngeit ha u, khamtam eh lyngba ka jingïalap jong ki apostol bad jong ki synran jong u. Ko hynmen ko para, kane ka jingduwai kaba ngi pule lane kaba ngi puson mynta ka sngi ka dei ka khot ïa nga bad ïa phi nyngkong nyngshap eh. Haba ngi duwai, haba ngi duwai, kaei ka jingthmu ka jong ngi? Haba ngi duwai, ngi duwai na ka bynta jong no? Kata kaba nga kwah ban pynshad ha phi bad ban khot ban wer ïa phi bad ïa lade ruh kumjuh ban shim bad ban puson mynta ka sngi ha ka jingim jong ngi, katba ngi leit ban im ïa ka jingim jong ngi mynta ka sngi baroh shi sngi. Hooid, khlem pat baroh ngi pynleit por ha ka jingduwai jong ngi mynstep ne janmiet ne ha ka por mynsngi ne ha kano ka por kaba ngi lait lane ngi kylluid por. Ngi duwai baroh, ngi duwai. Hynrei ngi duwai kumno bad ngi duwai na ka bynta jong no? Bun sien eh ym dei ba ngi buhrieh, ym dei ba ngi len, hynrei haba ngi wan ban duwai ha khmat jong U Trai, bun sien ngi duwai na ka bynta ïa lade. Ngi duwai tang na ka bynta ka jingdonkam jong ngi marwei. Hynrei mynta ka sngi, lyngba kane ka jingduwai, u Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi, haba ngi duwai, ngi dei ban buh ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta jong kiwei. Ka kyrteng jong kiwei, ka jingdonkam jong kiwei, ngi dei ban buh ha khmat jong U Trai. Kata ka dei kata ka top priority lane kaba ma ngi ngi dei ban leh nyngkong haba ngi duwai. Ngim dei ban duwai na ka bynta ïa lade. Hynrei kynmaw, haba ngi duwai, ngi dei ban duwai na ka bynta jong kiwei. Rah ïa ka kyrteng jong kiwei, buh ïa ka kyrteng jong kiwei, bad ka jingkwah, ka jingthrang, ka jingdonkam jong ki ha khmat U Trai. Balei? Namar ba ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta jong kiwei ka wanrah ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi. Ka wanrah kata ka jingaiei, ka jingkyrkhu kaba kyrpang ha ka jingim ka jong ngi. Lada ma nga, nga duwai na ka bynta jong phi, nga tip shai ba bun ki briew ki duwai ki ïasaid na ka bynta jong nga. Ki briew kiba ngam ithuh, ki briew kiba ngam lah ban ïohi, ki buh bad ki rah ïa ka kyrteng ka jong nga, ki jingdonkam jong nga ha khmat jong U Trai. Dei ma kata ka daw ba ma nga nga lah ban ïeng, nga lah ban leh ïa ki kam ki jong nga. Bad kumjuh ha ka jingim ka jong phi, ka jingduwai ka jong phi na ka bynta kiwei, kiwei ki duwai, kiwei ki ïasaid na ka bynta jong phi. Kane ka wanrah ka jingaiei, ka jingkyrkhu kaba kyrpang ha ka jingim ka jong ngi. Bad kane kaba u Jisu u leh, um shym la duwai na ka bynta ïa lade, hynrei u duwai na ka bynta kito kiba u la khot sha lade ban long ki apostol ki jong u, ban long ki synran jong u, bad baroh kito kiba ngeit ïa kaei kaba kine ki synran jong u ki la hikai lane ki la ïalap. Kaba ar, ko hynmen ko para, ngi ïohi ba u Jisu ha ka jingduwai ba mynta ka sngi, ha ka gospel ba mynta ka sngi, u duwai kyrpang eh na ka bynta ka jingïalong kawei jong ki synran jong u, bad baroh kito kiba ngeit lane kiba pdiang ïa u kum uta u Kynrad, kum uta U Blei. U duwai kyrpang eh haduh lai sien, ki lain kiba kyrpang kaba u Jisu u duwai na ka bynta ka jingïalong kawei jong kiba ngeit, kiba pdiang bad kiba bud ïa ka jingim bad ka jinghikai jong u. Ka lain kaba nyngkong kaba u duwai ka dei kane, ba baroh kine kiba ngeit, kine kiba pdiang, kine kiba bud ïa nga, ba kin ïalong kawei. Baroh ba kine kin ïalong kawei. Kane ka dei ka lain kaba nyngkong kaba u duwai kyrpang na ka bynta ka jingïalong kawei jong ki. Kaba ar, ba khnang ba kine kin dup ïalong kawei. Sa shisien, khnang ba kine kin dup ïalong kawei. Kin ïalong kawei. Ym dei ar, ym dei lai, ym dei uwei uwei. Hynrei ba kin dup ïalong kawei. Ka lain kaba khadduh bad kaba lai kaba u Jisu u duwai na ka bynta ka jingïalong kawei jong ngi baroh ka dei kane, khnang ba ma ki kin dup kylla long janai kawei. Baroh kin ïalong kawei, ba kin dup ïalong kawei, bad kin long kita kiba janai ha ka jingïalong kawei. Long kiba janai ha ka jingïalong kawei. Kine ki lai tylli ki lain kiba kyrpang kiba u Jisu u duwai na ka bynta jong nga bad jong phi. Kiba ngeit, kiba bud, bad kiba im ïa ka jingim kaba ma u la hikai. Haduh katno kein ko hynmen ko para kane ka jingïalong kawei jong ngi ka long kaba kongsan. Khlem pep. Lada ngi peit ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Lada ngi peit hapoh ka ri jong ngi. Lada ngi peit hapoh ka balang ka jong ngi. Lada ngi peit ngi khmih, ngi puson hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi. Lada ngi peit ha ka jingim jong ngi ba marwei ruh, kane ka jingsuk ne ka jingïalong kawei ka la jah noh. Kam don shuh kata ka jingïalong kawei hapoh ka ri ka raij, hapoh ka balang ka jong ngi. Don tang kita ka jingïakynad, don tang kata ka jingïabynta la ka jong ka jong. Ngim sngew shuh ba ngi ïalong kawei ha ka imlang ka sahlang, kawei hapoh ka ri, kawei hapoh ka ïing ka sem. Uwei u lait la ka jong ka lynti, uwei u leh la ka jong ka kam, uwei u pyrkhat la ka jong ka jingpyrkhat, uwei u shim katba u kwah da lade. Kane kaba shisha kaba ngi lap. Haba ngi ïalong kumne, haba ngim don kata ka jingïalong kawei, kumno kein ko hynmen ko para ngi lah ban ïoh ïa ka jingïeit ka jong U Blei? Kumno kein ko hynmen ko para ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ïa kata ka jingaiei jong U Blei? Dei namar ba ngim ïalong shuh kawei. Kane ka jingïalong kawei kam don shuh ha ngi. Dei namar kata ka daw ba ngi ïohi ba kine ki jingjia khynnah khynnah ki jia ha ka imlang ka sahlang, ha ka ri ka raij ka jong ngi, hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi. Ko hynmen ko para, dei namar kata ka daw U Jisu u duwai kyrpang eh na ka bynta ka jingïalong kawei jong ngi. Namar ba u tip ba lyngba ka jingïalong kawei ka jong ngi, ngi ïoh ïa ka bor ka jong U Blei ha ka jingim. Ngi ïoh ka bor jong U Blei hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad haba ngi ïoh ïa ka bor ka jong U Blei, haba ngi ïoh ïa kata ka jingshai bad ka jingïeit ka jong U Blei, ko hynmen ko para, U Jisu u ong ba khnang ba ma ki kin lah ban pynphriang ïa ka gospel. Khnang ba ma ki kin lah ban ai lem kein ïa kata ka jingïeit, ka jingisynei, ïa kata ka jingshai jong nga ha kiwei pat. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi kein ngin shim khia ïa kane ka jingïalong kawei ha ka jingim jong ngi. Ngi kloi ban klet noh ïa ka jingduna, ïa ka jingbakla jong kiwei. Ngi kloi ban ong nga map ïa phi, nga pdiang ïa ka jingduna, ïa ka jingbakla jong phi. Ngi kloi, haba ngi kloi ban pdiang ïa ka jingduna, ïa ka jingbakla, ïa ka jingtlot jong kiwei, ka wanrah ka jingsuk, ka wanrah ka jingïeit, ka wanrah ka jingïalong kawei hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Lada ngi kloi ban pdiang ïa kiwei haba ki bakla ha ka jingim jong ngi, ko hynmen ko para, ka wanrah shisha kata ka bor, kata ka jingaiei ka jong U Blei ha ka jingim ba marwei bad hapoh ka ïing ka sem, ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, to kein ha kane ka sngi ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ka jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.